Ka jingyo ban su thiet jong ka wei ni ki seng nong rep ka bala pau pha ha ka jalla ka Hills Farmer Union HFU Haribhoi District kala long shisha kala jingirap ka bakrau pha na ka benta ki nong rem ha ka district ha ki babon ki liang kate ka seng kala yo ban penyar ka snat rekam saha ka snong shang bangla ya ka bala tip kum ka Hills Farmer Union shang bangla union ka bala penskem mi kinong kit kam ha ka arpo san tarik unailar ar hajar ar paulai hakabala wan ban penskem do ba Alphan Bird Karsentiu ubadei u General Secretary ke HFU Central Body lambat kiwe de kidkhon kinong kitkam jongkate ke unit thamai kilong President ba Viceroy Lingdo Maunai Vice President Marshal Marwin General Secretary ba Johnson Lingdo Maunai Assistant Secretary Crowdor Lingdo Maunai Treasurer ba Pluralis Lingdo Maunai Advisor ba Winslow Lingdo Nonglain Auditor ba Dimod Marbanyang Sports Secretary ba Donroy Langyu lambat ki khat saungut ki dukhot ka Executive Committee Di dokumen bentuk ka Hills Farmer Union apo Haribhoi District kalayo benduso abrokat ki jaka lagi keren sapo mau hati nong sapo Solidan Samopat Terter nanta kadika Umling Block nanta Kejirang Block berkumjuro ka apo Bahirumong Block kinong kikam kiladan di ha abrokat kini ki aman ki jaka tiba ki kinong rek jemi ki tidak ka kasyong haki nong kikam na kaman ki naman ki block bat naman bidan ka units ki circle ki block baka district aman ki jaga hi ki nongilang ki somayan bilang ki ba aktif bat kanu ka jingja ka jia hi ki nong rek jemi bunsim ni jio information but lada ka unit kamla shu ban tackle ya ka problem kara sha ka circle kara sha ka block sha ka district but lada ka district ka don kam ya jingira tu nasal bodi nisa shimti bagi shim ya kara timba ka isi jam ka central bodi